Kamat thungkam thungjam kalade ka wei na kiman ka bagi ba nong wat kam kejudan bah ka jing sngo klumar jengmot khamtam ha ka kam sarkar kabalong hadin ke jingla jongki ban pendap ia ka kerdan pule bapher kaban ngeliang jongki bor peniat jong sarkar ha ka bai dei per kom thungkam thungjam lane kar kom penbana ia ki kam ki balaj hapo ka senat rekam bapher jong sarkar Haribho district ka district selection committee ke committee ke bajupet ia ki jing penbana ha ka bai dei ber ke jinglaj kam sarkar hapo ka district ribhoi bat kumju ro ka jing thungkam thungjam lengba kene committee Henry Kumbagalong ka district selection committee Haribhoi district kam siam padala ban penmi ia ka result jong exam ka balada ban penlong south nam manswa ka balak lalong ka jing ekran bat ka jing thnum jong ki nong thep kam badak ne ka snem ka bamantaro ka district selection committee Haribhoi district kala penbana biang ye ki kam ki balaj ha ki senat trekam jong ka sarkar Henry Kladon ka jing bom hon na kaliang jong ki nong yalam ka seng Haribhoi people's council Hakba menta kesingi kilalet bania kenduk sendon yau deputy commissioner ke district Haribhoi ubalang ha kuju por chairman jong district selection committee ban penpau hadu lightly kimat ki bakum keseng ka don ya ke jing angnot ban penbej halor ketik advertisement kata kalong bahais khasils district kalong ka baisai bah ka kom penbana halor ke jing ailat ye ki briu ki bana ke district ban yo rungkam Presiden keseng uba Jason Lennox nongrum habakran hadin ketik jinglet ye kenduk ula banjur da ka boong ba ka jing penrungkam lengba ke district selection committee Haribhoi ka dei ban long ka ba khampet bnia ban ailat ye ki briu ki bana ke district kumba long lang ha ki wei pat ki district ha ka bolo ban rap da ka boong balada ki wei district selection committee ha ki wei district kilak ban le kumta balik ke district selection committee Haribhoi kamla om ba kan tho la ne khanglat la ne persya Henry Kumbagalong hi ki babon ki nong yo kam lengba ke DSC Haribhoi ki dei na ki wei ki district Shushu keseng kala dawaru now deputy commissioner ke district ubalong ru ha keju ke por chairman jang district selection committee ba un penbana biang sajisin da ka fresh advertisement lane ban ai biang ya ke jing penbana ke batmai ka ban ke do shai ba on kam ailan chwa ye ki briu na ke district Haribhoi kumbalale da ki wei pat ki DSC ha ki wei pat ki district ha keju ke por ki nongilam jang seng kala dawaru ba ke district selection committee Haribhoi district kalau dia pan pensai no ia ke jing penbet ia ke jing penmi jong ke result jong ke exam ke beladap men saus nem mensua ke baklem patla ban penmi hadu mentah ngi kene ki jet si beladap ka don kene ka jingkot advertisement na ke mentah ki pun kili ki post ki batli ko ki department bapher apa mesti ke jong kai ke ba pensmukhia yang itu betul kalong ba Agak tu advertisement, kadang arbenta. Bila ada ngipet ia ke DSC is Khasi Hills. Lengba ke advertisement juga. Kada keren syai, ba ke preference. Kan lek syah kinong terus nong jong ke is Khasi Hills district. Kat bala ada ngian jor, ba kar company ia ke advertisement hapo tu district ka jongi. Hang tu ngilap bat ni syamba kamsum ladon ka jingkedau. Lane ka jingken syai. Ba la ki samla jong ka district ki jong kinyo na yang kata preference kum baka is Khasils ka advertise saya ka dingi kenu dingi bisi managasni ngilakram nak basai baka kam DSC ka dei ka win apeng ki kam ki ba ki samla la dingi pe nadu kitu ki por ba kisnem ki baladap ka badai nadu usnem arjar arwe ya ka baka result adu mutakim shumla permi kala adep don lupa ka to we ka benta ba kumba pitip bana kaliang joka people's council ngiladap ban yaki peacefully ngiladap ban demonstrate lomba ka sit in protest ban penbor ya ka sarkar bakan pelat ka result dan rei hadu menin hadu kan ka klimat ka bagi nang yang keren ka result ka berdim mentala kumba saus nem kenti om shumla pelat dan lalu bang pelat ya ka result ka berdim ya kan nekar kot advertisement ru yang ni kum kaseng nyim pediang ya kan nekar kot advertisement nomor ba ka is Khasi Hills being one of the largest district haga jalla ga jongi larakahi kala ban ai ka preference yaki local residents why not Haribhoi ya kata kata jingkeli ka bang ibu men Ahmad jong deputy commissioner ya ka pediang but ong yang iba ngampip ya kata ka advertisement to is Khasi Hills dan mar bang itu ka kopi tinggal sampai ka kopi ya uba ya itu ibenta kot advertisement pengingila dawana udisi ba kidai ban re-advertise ban kot advertise yang saksisin da ka bakdo syai hang tu ba kan kata advertisement ka preference kan lek sebagai local residents na Haribhoi kada kali ka bangi niwan bani kenu ya udisi ban kajingi kendu kalong fruitful kalong positif
Hakabidi ka jingbom lat ya ka result nadu kini ki South Link ki balada ka ngila keli ngila bania UDC ban ngila pa ni ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern ga jengu by the end of this month habukut nyu benai lanin riu tayo kada-kada ga jingpan por bat ngi kumbang ngikren na ka basai na ko we ko por cheng we pan kane ka yedidor bat ka jingim jong ki samla ki ba long serious ka jingim ga jong ki ba pule dangle ki pelut ya ka spa ka pho ki kimi ki pa ki invest ya ka por ya ka pisa ka ram ka syak na dong sedong bali ki kun ki okam baka jingim ga jong ki kan long ka basngan kalau we kan long basngan henry la dengi pek ya kane ka drama ha ka DSC ka tengkat ka penbitar ngi ku gaseng namar ba ngala panai nuksa ngai pi ladangi keren ya kini ki South Link ki baladam kini ki exam ki baladam kondok haki por ki baladam ki kala banglong baki kandidat ki ladam ko ka exam ki ladam pas ka exam let's say la pas ka exam kenapa pa keempat mi ka result ki kim tip laki fail laki pas kata kadi ke benikom ka baar kane ka refreshment kane ka recruitment ka batmai kala banglong baki ni ki ju ki kandidat ki baladam to ka exam kila ban thok dia kan ka recruitment ka batmai da ka batai ki post ki belong vacant dia lada kita ki lada ki ju ki bro kin to artli ka exam lada bro artli ka exam ki kin pass nilai aku no ya aku pun gitu bro kamu kane kan wanra ya ka complication ka jingkelan haki babun kir komtrikam jadi kadang-kadang ngila pressure ya udisi benar long bau expedite ya ka proses as soon as possible bakin pelatnya ke result kenang ba kanum don ka jigetungku apa kini ki artli ki exam nomor tadi juga district kaju ki department pat kiju ki post kalau ada di kiju ki bro ki hapan bannya ka exam ka jongki ka pisar lut ka por lut bat ka bakam sungsi ka long ba kini ki kandidat ki bala lat ya ka tukarta bantu exam dia ki kane kade gawe ka pun kuslai ku kaseng namar ba ngidon ya ka age limit ngidon ya ka por badala put ya ka tu ka por ya mano bahab ban shimi ka jingi kri na ka menta ki tu ki kandidat te kata kade jingi kuslai ka concern jingi ku kaseng jingi ngi scam ka jingi kenu jingi menta singi ba usi kan long ka ba job par ngi kmi ulti ki por ki singi banwan ini ban put den ka ne ka kam Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai